Beli pi barok kerteng jonga de ya sya rambai kani kakam tanjan kakam tan ktihi kakam tre ktihi barbor kade ke business ka ba bah yo kan ya kanika kaling ban apply ya ka syaktang tinga nga apply ken ting ong tong ini ya persang mo longkat balong ya persang ban submit ya kata idea jonga langsung komen bahai ken ban mi adu suong no da ban mi adu national TV mo ngi komen kam tam bangil ngin long kinong yalam lenti ken ki weipat beli pi barok kerteng jonga de ya sya rambai ngasong ngasa snong kudong hulu po rakyat ngar hari boy district ngadon saungut ki kun bat ngasong ngasa bat ki kun ngawan naka longying longsam jong kinong rep ime ipa jonga kidei ki barep te ime idei ru ini nong tanjan te ngala nang ya kani ka kam tanjan na ime na du bang idang ret rengkat ba jing lek school jongi ime jongi ka por balat hikai ru ini ya kani ka kam tanjan te hadin bangala lat ngala pule ngam da nga khlem la ban pendep ya jing pule te henrei ngala yo hi ya ka kam hikai school te hadin bangala hikai school ru nga continue hi ngap teng ya kani ka kam tanjan te tat hadu ba ngala seng ya kani ka wei ka company ka bing khot ka Airy Beef Private Limited ka brand ngi khot Airy Beef ha ka bangi di ya kini ki jan rendia kajing sedang jonga ya ka Airy Beef ka day house nem arajar khat kendai ha kata ka por nga sedang kum kata kajing ya hilang lani ka movement ka bangim khot Airy Beef ha kata ka por ngi khot ikani ka movement ka kamai haba syongkai kani ka kamai haba syongkai ka day kata kajing ya hilang lani kata kajing ai jing hikai ya ki para long kemi ya ka bakinang ya ka ban bate ya ka por jongki ban penmi pisah te kata ka day kamai haba syongkai kemudian ka por bakilaj ha ka por bakim yo ban lek tre salum syawa ha ka por bakim la ban lek rep ki thir yo ni uksai rendia lani ki thanya ki jan te hang ta ki mi pisah ken khandiat te lengba jong kani ka jing lek ai jongi kani ka jing hikai ka awareness sa ki para long kemi longi ya lumlang kum tu tendang ila sedang pat ban yabun te ngi perkhat ya ka yo sa ngin ya pen ya yo ya kani ka jan te hadin kata ngila larai pat ya kaban seng ya kanika brand Airy Beef kan bandi ya kini kijan bat kani ka wan lengba ka jing kersan ka jing aibor ka jing ai jing mut jong ki mentor kinong aibut jongan po IIM Kolkata bat nang ni na po Prime Meghalaya te kila ai but yang amo kumno ya kaban ngan register no ya kanika kakam jong akum kata ka organized business tinggi ai kerteng ya ka Airy Beef Private Limited kani ka kalong ngiseng ya ka house nem arajar khat khandai te hadu menta kala jan don sans nem te tat hadu menta ngila don sis patam nadu kinong ri ok nyang rendia namarhang ni ngidon lai group ngidon kinong ri khnyang ya ka bayo tu skop jongki long ngi sim mangi nang tangi ai sa kinong thir ti kinong kini kinong thir pat nda kila dep thir ya uksai ki ai sangi ngi siu ya ki ka bai thir jongki bat ya uni uksai pat ngi than ki jan tingi don kinong than tingi don kini lai group bat ru ya ki staff jongi ki batre ha office ya ka ban pen ya yeu pat kini ki jan ka don hi ka jing kta malum mala kum benta usnem le ngi mat ya kata ka jing yap jong ki khnyang pi kan ni ka wan rai ka jing do nong i kinong rep jong ni nama haswa ba uni khnyang un pen kelas u tu kokun uskop khnyang ulayap no te kemut kinong ri kila do nong te kan ni ngimla ban ong mo kala le se ban long na ka jing kela jong ka suin beneng te ka ki wan kini ki jing pang ha uni ujing ri jong i kan ha ka baya de bat ka jing du jong uknyang TM hadu menta kampat don kan te ha ka bas ngasdang kan ngasdang ikan ka venture jong ka ha ka sedang na lehi da ka bor la jong ngas don ita ibai seng khandia nang tanga wat ru ira jing yarap kum na kini ki ha ka tu ko por bang sedang idoni MLA ngayo i ka donation na imo ya ka bangyan seng ya kani ka kam but hadian ka tupat nga apply no na prime kan nga apply nang ni na po Prime Meghalaya ti hadian bangala apply na po Prime ngala sajit ti habang ngala sajit ngayo runghang ni po Prime te hapo Prime pat ki ai yarap ya kata ka song pisa ka basan lak tengka aningkong ngayo ningkong silak tengka kum ka award ha tu ko por te hadin kata pat ki ai san lak kum ka bai seng jong ai ka kam
Tenalor jong kata baki ay ya kasong pisa ki ay ro ya kajing hikai. Namar kum mangi ngilong zero hak business ngiwan na mo ngindon kata kajing pule te ki ay kajing hikai ken kumno bangin penyat yeu ki mar jongi kumno bangin le ya ka manage ya ka finance jongi bangin nom du nong te kum kini kajing hikai ki ay hang ne po prime te hangahi ngaseng ya kani kam kadai hapring jong ka kapor bakayat ba kadai hapring jong covid namar khat khandai arpo wei dai ki dai ki snem jong covid te hakini ki snem namar ngadai ru kanong hikai school te barabor ngatre ya kani kam ngasaj ong bet ya ki badon kam yang ngah ka business nga ong bet shwa ka sipo hadin kalai kata kadai ka timing jong ya ka business hadin kalai beje te henre ya kani ka por covid pat ki school ki khang te haba ki school ki khang ngadon full time kan te covid na banta jong kadai jingker khu kam dei kadai ka jingker khu namar ngayo full time ha ka business te na kadai ha kitu arsnem kan ka bangala ban lej bahasa ki syaki longkumi mo ban ai kita ki awareness ha bangi ya kren ya kani ka jat business ka banga ngadon kan ka handloom kani ka kam thanjan ka kam than ktihi ka kam tre ktihi barbor kadai ka business ka bae bah ban la ban kiu te namar ka kam baro hi ka bor ka pisa ka lej lut sa ka tu ka bangi penmi ya kitu gimar te ka bae bah yang ngi bangin skill up lan ne bangin kiu te henre hadin ba ong ba ka ru leng ba ka jing tre sitom mo la dang nginang pat nginang ban manage nginang ban pen yat yo la dang yo ki yo sabar kham tam te ngila ken ya ka ban pen kiu ya ka to kum hang ne hapo Meghalaya baro si kata baro kinong thanjan kidi tang hapo Meghalaya kam dadon ngim da tip te ta ka yo sabar ten re lada ngila ban di sabar kum na po online mo ngila ban ong kini ki digital marketing lada ngila ban di online kum ha Amazon ha ki wei pat ki e-commerce platform le sing yo ka dor ka kham he le se lada ngila ban export sabar ngin yo su ka dor ka kham he su te hang ta ken ngin im ten re ban ong ban dipen ban sani atang ha kane ka yo jongi hab Meghalaya le se la bun kinong tre yo le se ka yo ki kamdon ka diman pi te kalong ha kata kadur tingi hap hi ban wat ya ki yo sabaru kane sisa ka kam thanjan kum balong ha kam tam Meghalaya jongi kan kersan sisa ki long kemi kum banga ong na du masdang kila banong extra income te ki namar kim tre bro sisi kila ban tre ki wei ki kam kum balong mangangat nga hikai school nrenga thanjan ru ka por balat te ka long extra ken ka ta ka jing yo te leng ba jong kan ni ka jing yo extra jong ki kila ya ka ban support la ne ban yarap lem yo kupa yeng mo te hakata karukom ken kalung kan la sisa hi ban yarap kan ni ka kam thanjan la ni ki wei ru ki kam ngam ong tang ka kam thanjan la dangi la ban seng subu kum ki wei ki kam ha la dangi phai sa ka food processing la ni kan ni ka ba sna achar sna hayeng mo ki le hayeng te kidi haba kidi kamut ki yo itu khandiat ban yarap hayeng bandri ok nyang te kadai ka porset ka por liur nadu ubenai April mentakin sedang April hadu Oktober let's say ten rain dala dai por kreat pat da imba te ka ayong bandri kadai kani ten re ya utu skop pat dala de beri tingil ayo ya skop te baro sisnem ni tre to ka wei kadai ka jing thu ka jing mut ka jing raikut nala dehi mo ngasat kan mau be ka wei ka poetry ka boong wei lakut jing mut kam ne ban song khop ba jing hun ka man sim kadai ka jing job jong USJ dan kan kabang tenat bah te kani ka ju ka kubor ken long habangi don kata ka jingmut kabang kwa ban poi sakate ka thong kabang ngi thmu te kamut ngi hab ban tre sitom ngi hab ban wat kilat kilenti te kade kata ka ju ka rukom nga yo ban rung hasak tangru namar to ngasdang ka business Hakarta ka ba saupusan snem kabut la long tuliet kila ban omo la slem tan la temen emla su ban learn ten ring arung hapo prime ngasdang ban learn ni kita ngasdang ban pule ya ka business kumno ya ka finance ngasdang ban pule ya kini te habang iyo rung pat hang ni hapo hapdeng jong ki entrepreneur ngidon kini ki WhatsApp group te ngalong associated ru om tang bat hang ni ha prime ring ngadon ki parlok entrepreneurs keleng ha India kum ha Delhi Mumbai ki bun ha ki entrepreneurs ki bangaya kendu long ngaling bat ki ngadon ka network te ling ba jong kini ngayo kanya kanika kaling ban apply ya ka Shaktang tenga yo ya kan ka link tenga nga apply ken tenga ong tong ini ya persang mo longkat balong
ya persang ban submit ya kata idea jonga tinggal tho ya kata ngala pendap ya ke form ndala pendap ya ke form ngampoi perkat hingga su pendap te ngampoi perkat nda hadin kumba artayo iman ubnai me ngaplai hadin kumba artayo ngayo ya ka phone call ba pila syak select ka idea jong pi la syak select mo te hadin kumta tingi hab ban pen krek pat saki video long ki video jong ka kam jong kan ka video ka kam jong nang ta ka ngihap ban present ya la de ngihap ban batai tingi la submit ya kata tenda la submit ya kata ru kumtahi kapoi biang ka phone kapoi ka mail ru ba pila syak select na ka bentaka audition round te hakata ka audition round pat ngila hab ban submit iki kot kisla ki documents jong ka company jong ni bat ngihap lek pat sya Mumbai ban lek ya ka audition te hakata ka audition ngilek ban present mo te hadin bala present pat te ngiwan pai no ngimpoi perkat hi namar ngi tharai ba long ini idea barit jong hi mo kum ini ikam ibarit sa ijing mi jong ngiru ngi ya kendu ang tu ki breu ki ya keren bat ki wei pat ki bana ki wei ki jela ka jing mi jong ki kalong si benai da ki krur ki don ki boong ar krur si benai don ki ba mi kum ta ki la tam bet kum ta ken da ka pholak te jong ngi pat cilak si benai te ngimpoi perkat hi bangin yo te nrei ngi yai up ya kata ka result te hadin katu ka audition ki hadin si benai ki phone biang ken ki ong ba la shortlist ya pi pin haban one le ya ka shoot ken ka final round te hau benai December ngilet ban le ya ka final round ning kong tingi sengu kum ta ken sengu ya la de ba pedeng jong kita ki babun ibarit ba te business jong ibarit ba ten rein dala po yang tu pan long hapo syak tang ru ki ai kata ka mentorship yang im dei ba ki ong bangi sulet kum tu ki long ki ai ken ka mentorship ki ai men sim te yang ki ong lei pi la pi long dei ban ting ya ki syak long let be yang tu keren be ya ka ei ka ba pi don keren be ya ka jing sisa ka ai ka kam ka ba phile te kan ni ka jing ai men sim jong ki ka pen long ngi long ba nginom ting su ken dang ila apo yang tu hapo tang ki ong hapo bat ki syak tingi interact bat ki te ndala apo yang tu te kala long ka kalawan la kawan ni ken namar after all kadai ka kam ka bangi trei ka bangi le ki don ki ba long hakalan jong kam tam hakani ka ken ka dia ken long ngi duna ba ngim pada long biang te kum ki wei ki business te kum kita ke jing keli ki dei ki ba te nang ta ka jing ki kum ba pilayo i yang tu mo long sibun ngidang duna ba kum ka digital marketing ban le online long ngisngul teng ngisngul le ran te ban pen pau hang tu tang bangi hap keren ya ka jing sisak nang bangin yo pat mo ya ka support la ne ka jing yarap na ki ndala wan pai tang su dep nang tu te ngila phone sa yengi phone ni ki para ki artisan jungi mo ki bayar trailang bat ngi tingi la ayak kemen kadon ila langsung kemen bahai ken ban mi adu suong no da ban mi adu national TV mo long kham tam long na po state jongi ngidang dei mangi baning kong long ngi kemen kham tam bangi ngin long kinong yalam lenti ken ki wei pat long baki wei pat ki kena samla kham tam ki baladon ka jing nang jing start dei su kum mangi ki badang duna ken ki baladon ka jing nang jing start kin la ban wan syakmat ya ka ban penpau ya kata kasap ka phong jong ki ken yang te objective hi jongi mo ka vision hi ka jongi kalong to support livelihood katai ka dei ka main te khnang bangin la ban support ban kersan ya ki te ngihap ban ya syakmat kumbanga sa ong bet ngong pet ngahap ban yo nong mga khnang bangan la ban ai ba ya pi ladanga ngam don kau te pi pan da u ngan ai em te kata ka dei ngasat keren bet ya kini ki bayar trailang bat nga ong tongin ya kersan mar kliang pi kersan ya nga khnang bangan la ban kersan ya pi te ka dei kata hi ken ka jing tmu ba nang ne syakmat ru rengkat bat kini ki bayar trailang bat nga mo ki artisan sungi ngikwa ya ka ban ra ya kani ka review kumba kala long bentale ngila adon online platform tingila ala ban di Amazon ngila ala ban partner bat ki wei ki e-commerce platform tingila bandang ra syuk bandang pen kiu syuk ya kan ni ke business jongi le se mentana ka arlak si benai ngin la ban ra si polak si benai no ban tip kata ka de ka jingkermen
ka hanga jinglong jonga hiken haba ngadon hang tu kata kadai ke bai kemut ngala persang ban disiplin yela di long bedelada ngadon ha ketu ke kam kemut ngan concentrate ba ya ketu ke kam te kunta ngasa le la kata hosnem ngala hikai la jandon ar hosnem nama nadu ar hajar nga hikai nadu ar hajar te ha kata be ka rukom im jonga ba kapor school nga concentrate school bat kapor haying bat ki khun ru ngadon la ka jong kapor namar ngidon ar pusau kenta ka sisngi pra kenta ngin thia khat riu kenta ngin tre te kini ki khat riu kenta nga bu ba ngahap ban le ya ka ba ngadon kam bat ngahap ban le ya ka ba ngakwa bat nga ej ban le te long ka ba ngadon kam ban le te ka school ki ban penbiang ki khun haying ka dei ka ba ngadon kam e ban le te ka kiwei pat te long ki ba ngakwa ban le la ne ki ba nga ej ban le kata kadai ka wei hadin jong kani ka syak tang kan kata kan jing sisang ini keren hadin jong kani ka syak tang kal adon kata mentang kal adon kita artli kilenti ngan le ya ka banga it ne ngan le ya ka banga don kam dia mentah la ya hadu mentahi dengan empat decide ngampat rai sya ya ka kan i ten rai lada ka de ka doi ka hap ya ngabat ni ngaban i ke school katahi ka wei ka baning kong ka de ka jing tristom kanu ka kamru klem da tristom nginom poi sa ka thong bat ka wei ka jing yai ne ni haban yai ne ha ka tu ka bangil athmu kamut ngin yai ne hang tu bat mlele nga sa jong dare to fail mlele la dangi kelon mlele la dangi fail no ka tu kam jong hin yai ne ha ka tu kumanga ka ni ka kam ngala yai ne da ki posnem dei banga supoi mentah ngalaya daki pos nem long ayai ne ka kam tingi hab ban yai ne ka tu ka kam kan ti ladangi long ki ba yai ne ngin poi hi sa kata ka thong ka bangi ngi thmu ho ka kun yakaru kajing kwa jong nga ya ka bakan don lang akan ni ka kam ru kalong ba ngin continue ya kan ni ka tradition jongi kan buat ya ka ni ka business pi kan ra hadin jonga kemut kan simti makai ke business te ya karu kumju nga ai ka jing kitbok kitriang bakan daung la ban ha ka jing pule jong ka kan pendep ya ka MBA tang sudep ya ka MBA le senda kalawan makale kan long double ya kan ni ka jing he kan bat ru ya ki wei ki khun ki jonga lada ki kwa ya ka ban join lang bat nga hang ni andre lada kim kwa ru kata ka syong haka kamon ka jong ki toh kublai sibu ne ipi barok ki ba pet ki ba kersan it's rocking